ap jingma ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad la ïathuh lypa ba ka wah Euphrates kan sarngat noh shen. Haba phi peit ïa kane ka dur ha u snem 2020, phi lap bad phi ïohi ba ka um ka dang dap. Hynrei haba phi peit ha mynta u snem pat de, ka jingduna jong ka um bad ka jingtyrkhong ka long kaba la shah palat. La ïathuh lypa ba lada ka wah Euphrates kan rngat noh, ba ka pyrthei ruh hi kan sa rngat noh shen. La ïathuh lypa ha ka kitab Jingpynpaw ha ka lynnong 16 dkhot 12 ka ong kumne: U angel ba hynriew u la theh ïa la ki jyndiang halor ka wah bah Euphrates, bad la pynrngat noh ïa ka um jong ka ban dup pynkhreh lynti ïa ki syiem na mihngi. Bad na nga la ïohi lai ngut ki mynsiem bymkhuid kiba kum ki jakoit ba ki mih na ka shyntur jong u ïakjakor, bad na ka shyntur jong u mrad khlaw, bad na ka shyntur jong u nongïathuhlypa ba lamler. Namar kine ki dei ki mynsiem ksuid kiba la leh ki kam phylla, bad ki la leit sha ki syiem jong ka pyrthei baroh kawei ban lum lang ïa ki ban ïaleh thma ha ka sngi bakhraw jong U Blei Badonbor baroh. Kane ka dei kata ka ktien jong U Blei kaba la ïathuh lypa ïa ngi ba lada ka wah Euphrates kan rngat noh, ki syiem na mihngi kin sa leit ban ïatur thma. Kane ka dei ka video kaba dang shu pyllait hi shen mynta kine ki sngi hi. Phin ïohi ba kane ka wah Euphrates ka long shisha kaei kaei kaba donkam tam ha kane ka thaiñ jong ka Egypt, Israel bad kiwei kiwei ki jaka ba markhap. Ki briew kiba im ba sah ha kane ki im ha lyngba kane ka wah Euphrates, ki rep ki riang ki ïoh ka um na kane ka wah Euphrates. Bad phi ïohi ba kito ki paip ba ki pun um ka dei kaba ki briew ki im bad ki pan tan um nangto ban ïoh ïa ka jingim ban ai ïa ki jingthung ha kaba ki thung jingthung ha ki jaka jong ki. Peit ka jingtyrkhong jong ka wah Euphrates ha kaba une u tawar mynshuwa u dang dap beit smam, hynrei mynta pat de u sah ym don shuh wat tang khyndiat ruh. Kane phi lah ban ïohi bad sakhi da la ki jong ki khmat.